Kajingkhe ke eryong hakeleng ki benta jong kathan Ribhoi district hinin kasngi hakapor saw beji janmit kalawan ra ya kajing julor. Na pedeng ki jaka ki bala syak tak jur ki long ka shalani bat ka selyang ki bahap hapo ka jirang community CNRD block. Kita long kubor ki layat hu ba ka jing julor kala long ka bejur hakaba kala penjulor ya kumba saw pusau teli ki ying. Hakabaya day bat kani ka jingja uwei unong song snong bala rangba bala itu kum ukuni killing ula minsaw kani ka eryong kala ya ru shaki benta jong kalangpi hawes Khasi Hills hinin kasngi kabala penjulor ya kumbalai pokendai teli ki ying haki hinriu teli ki snong ka jingta kala don ru shaki benta jong ka yap hakaba khatsan teli ki ying kila sha penjulor kumju ru khatsan teli ki ying hatin hor hinyau teli halangpi arteli hayau nongma bat ha wali ke eryong kalarat ya ki ding ki jingthung jingtap bat ki pos electric kat ba ka jingwat benya ya ki jingsha penjulor hakini ki jaka kadang yai beteng ka office UBDO kala betha ya ki nong yalam snong kalangpi banlum ya ki jingtep ki bakham benya kumshi benta